MLA jong kanot chelong oba adil bat nongrom ulapan pau ke jing so bitar ka bajur. Halo ke jing kren he ba ke jing dawa jong ki kharmetor ke besong apa tami molong ki bara dawa nak sarkar ba ke di banyo ka jaka ka ba arspa square meter masna yeng ki rengkat rup ke jing dawa ba ka sarkar ka ane ban mang arhulak ka wei ke ki yeng. Habe kena ba klap thai khobor mata ka si ka arpun torik uya yong arjar arpu ar MLA jong kanot chelong hakaba ka ni ke jaka sa ke kharmetor ka ha ka konstitusi jong ulang begini ki kami tor kim den hok satya mandawa nakar sokar ya ka jaga ka bagat ne bakum juru ki badawa lut ya jen kam jongki bahkan iga kentin relocation ban penkerja ya kini ki parlok ki nanti jaga wat ada kedai ke area ke bah hak po konsumsi jangan dengan kompromis mengau lalu ki por election badat ki por election barang wanru markei ke bah ngidong kam kum ki nom ikmat kalong ban wanra ya ta ke jing suk ki song sain bat ki wiki barjala kibaran ni ri jumi kimdei banle try kle bat na so ban perken mau government of the day kamdei bahkan chupan soba yanu nak banta ke jingkwa burong jong kamala di nak banta ke jingpun kre next election bat kani ka decision ke basim hakaban penkerja ya kini ki harajan nanti jaka ka basulingo kalong ba kata ka kentin relocation kaban relocate de ban relocate kuma na keren bahasa yang baslang madi ban relocate de ban penkerja tang ya ki government employees nomor kini ki de ki bawan lamba la instruct ki la authorize ki lamba ki department repair ki por ki balik nadu ki bonus nam balik ti habala bu ya ki hamtai lamba ki department la pha ya ki ru dong kam relocate ki respective government quarters ki bolong ki department concern ke jongki kata ka di ka way ka clear kawangan community wala ada ni ka government ka ba la sideline yang ai bon ki banta jong ki issue khamtam ki badai bar ka constituency ki jonga ka ba solingo kalau don't use that there must be something hidden agenda ka ba du ka basrang ki klam include nanya banong kumu dukhot jong ni ka HLC ka bala yalam dai deputy chief minister tiba ka solingo kani ki ka ba penhun dah kata condition kata kendon ka bakibu kini harjan banong ba baru ki laispa saufuar settlers ki basong basa ante ki di banyo dah kawai par ka jaka ka bagi demand manta ban bu khmat ka government ka ba khawpot ka government ka ba jem soft government bagi ong ba ban bu iki po European world larangi phai tang ya ka jaka kani po non kani ka non European kani ka schedule area larangi phai tang ka dor ka riet jongkar ulai hajar kalau belum lahajar square feet, mereka tadi masuk kalau pun riujar, naik ke government kan yuk terpisah. Tiba ke solingo, apa yang ke jela ke hiran, wadi ki SSE, TJS wadi mertakim palak ban, clear ke dius ke jongki, ki aida udah komdi, ki aida udah komtai, kani ke game play, jong ke government nak ke next election, but kani ke kuat man pun mau pi, kani ke lais pak so puar settlers kini ban pensyai cepat ba kan nomor ki na pring gini ki badai kita ki present government employee ki bon lemba ki way part department nomor kini ada ban pha bich shaki respective government quarters mendai ban penhun part ki way pak jakar mai nomla ban bargain nomla ban compromise yu nomai la ban bargain nomai la su ban nang compromise ko mujak ban riu lagi phai po border na sha compromise sha encourage mentak la diri po hajar square feet ka bangam tip kani ka government of the day leading by the NPP kadi ban sim ke blame bakani ka lapan pau bakum lakum bakani ka NPP property te kan no kajing loss ka jongi kan no kajing dodong kajing kum jak brio rangi phai ki political party ki bala set up ki office ki jongi ki revenue land thamle jer karteng rangi phai ki forces ki bala capture po ka hani ka Shillong agglomeration kan no kajing dodong te mar kadau ngadiman kum local emily bomli bani achmat bomli ban pengkre ta blueprint barkani ga japan rio ga ban yang teli ha komunika por ha ka bangno mailat yani government ka present government ka bala support ek bon ba ki party bakir wi ban sim ka blame ban ngasngu ba yakani ga ban scrap bomli ban entertain kim don hop bakin bu jing dawa wala pen inuksa baki nong dijan ke baju song apa jiking wa pran ya ka bala pen prano kiyo hai jakai waret bali bakin ki khan meter ki dawa banyo ki jakai bahe adu kan ni ya kan ni ula pen pau baka di ke jingle jo ka sarkar marul ongru baka suka ka dewan sim dikilat ki bateng e ba deban be ya ki to ki nong song ha ka te ki jaka ki bu chong be an ti company ka issue
Kabangin buat mana keren Jepang ni gijing bargain gijing ki ba arspa square meter bakin yo ya kawai ka family approximately kan poi arjar sispa sanpo square feet kiran hok iu bakin demand maki kat notam na sibuk mata ki ong baki de ki food grade employees ki banjai ki pan ki grade food employees jong ki wei pan ki department ki prado ki prasam tu bude ki haban pansana ya ki yang gisap kani government haban sim yang jigit clear ya kini ki bapa dismantle ya ketika overbridge ko moran ru lai jaga hi barit la sukhap nga lomba kitu ki nongsong snong kinongsong dukan tu po kasi market kitu dah di panai separate plot of land kani ka ba ngako an bu kum lokal mali ba kadon ki sendet ka bakim kwa ru yang aban bu ban include belingan haban ban khro belingan haban terwai ladi di kamar mjoki naru ka si basdan ngapo meeting ka bal khadu chief minister ngalong ba I'm here hata ka meeting ka bala por berang ya hurura po ani ka konsorsi jing arja khapra ngalong ba I'm here representing Khnam, representing the voice of people. The people doesn't want any assurances, doesn't want any suggestion. What they want is a decision. Jadi terkadang kami include nga hapo ka committee. Jadi lo tanong rem ka ba ngaru nga kentu yang kipai ba jogjala. Ngini yang teling na pede kadau pede kariu ngin pedi kita ya kata ke jenglong. Try muluk namang nasa nyon nasa suppress brokilian.